Ki telong khubor be jan ki thu bo ba Gabriel ke yang rai u he pulet ka jella ubla syakam men ha ka artari unai wing arjar ar ulayo jamin atlik mukaduma persai u kumban syukudau bo ba yang rai ula syakam halor ka jing kenok pedan kam baklai ka pisa ka badai bat ka jing snai ki jing don kam jong nationwide emergency response system public safety answering point Hasarar police station complex bat ka jing pen poi marbam ka jing yo jamin na ka ying ka shri halor ka mukaduma persa ya u halor ka jing pedan kam baklai ka pisa na ka jing pen poi marbam kala long ha ka lai tarik urempang arjar pulai kat ba ka mukaduma halor ka jing pendon kam baklai ka pisa ka badai bat ka jing snai ki jing don kam jong ka NERS bat PSAP Hasarar police station complex persa ya ba yang rai layo jamin ha ka nyau tarik urempang arjar pulai Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkela